habang phone ye mi e ngaong mi e ngamno ben kular ye phi hadu kadu kani ka video kan ben mi ye taka bisa mo ban yarap ye phi hnrei ngan persyang hai bor barin hnrei mi e yil oinga kami lei khon pelaj lada kami pisaru kami lei namar mentar nga im kajing im kebejencar kajing im sosat watang mathi sliparu ngamdan pisa khon i ong yanga ani e mong sosun e phi nga so man yu mo ban jaw man amta kajing car ba phi kandu adim nda e ngaru jalde ngamla ban yarap ka syong bai haki pai ba ngan persyang ini video de ka jerap ka ba he kadai lengba ka jis ne jong pai ba mo yang lai bit khon kam le lai la da nga yo ne klim yo ru kata ka syong ka jing ban yai ustad jo try kan rap te ngai kli i ong ba menta i kamai da bati e kan ban patlawan keliur kani ke kam jo i kla haban sange nomor ba imla shu ban that ikan bat ha sengi bat bandi shayo te kumbalong manta yang pisa bami na badi ni kembat ru kan kendiat haying kabam kadim dan haberni ki dan bitang kini ki kembat ke bai dang lumlang mau bande te ngis Asia ya ka jing e ka bai kendu te ngai ba ki ba pai ini video ba pinis na elen imi ej menta habang apply ini video iklem mudur ban yo ka jeram hlei shubo lada kawan ka jeram ka ba he nai bai ba ngai pain kemen bat ba in dap sha da jing so hun ka man sim ta so pha yarap em khnang yai ni mi i ben na pring ka jing e ko ble shibon kloi phi baro pa pai video ban ngai pin pe hadu bakut khnang ba pin e kumno ni mi e long ko ble ini dei mi e walang pat isyong isa marway hakni ka yeng im ka jing im ka bishi sur bha man kasngi ilai shalom banti yaki kemban lara pin pej apo yeng jong i pin i yaki do berni pat kitoi berni kim dai ki berni khaw ndrei ki dai ki berni ki bala pendap daki kenbat man kasngi ilai shalom banti ye kenban bat kani kadai ka kamai jo i kebarit ndrei ke bapen im ye i man kasi ti unya kenbat ha ke du sige pangas sigat ru sedang banti biang tentang lahap jai ke sigat namar ba nam yolat badlah kuat dawai kitna teman kasi ngalai kuat unya kenbat nga penlang unya kenbat bat endang la yo penlang ngan sa lagi unya bat nga kasi dawai namar madan sit sigat mentang man kasni tang mentah ka puar bakatang rang ka beneng hire nda ka asap ka beneng unglong syu unya kenbat hat ni mentala dai sa ka por diur pasdang ka slap tang ka to ka ni sni dang long te nda slap ka beneng unia kan bat ulong syu ngan sulia kat bat ka beneng kadang airat tang ye unia kan bat siman ka ni gari bat nama radangan le kum ne na ei ngan yo nang yo lat re mentang nang yo lat su surum yo ne kan bat surum yo ne sim dawai kat ka ba na la ei hadin bai mi e ila deb banti e kemban ila lek pai no shayeng kat bai dang lek pai phine i bai ya tanda kejat sudah imdon slipar kadau kalong ba imdon pisa bantiet ya ka slipar kani kadai ka jing im ka basosat ka penjencar wat ladai la temen nrei hap ban trishtam ban pendap hayeng asem mentang lawan hat yo ne kan bat ha sni wat ha pedeng kijing jangan kat no ngadap wa kijing jauh umat mang perhat mang nang ngadap ha kijing jauh umat na matahan yang song ha pedeng kijing susi ka bakra nama ha pedeng kijing no ka atta
ngam lại sự ban nhẹ cùng nô ru bát ki khun ru nghe sông ngay na gen ru ki khun ngadon setang arngot dây ki khun bak ri kin nhẹ cùng nô riêng ki jing e jo ki ngam na ban tip kat nô ki jing e dây người xem thu sai ban jing e ru ka ban ki man ka por tia bát ki khun wat la nghe sông ngay dây ka man sim nghe don lang Isua don lang tang ka man sim dây ka do ngam la ngalong ka bru ka badu ka bom don ai na du ba khlat uni khun jonga ba sa pom hu that ngam yo lat su bangan le kum no ru ngadon ru ki jing pang ki dat ngadon ki jing pang thit kum ba si snem pila jem no andai menta kala ki biem bang ayai sen ye setai ngayai tang da ki dat don ki bi ong ba pin ada ki don jing pang thit pin yai tang da ki dat sudah te mentang la pesang la si tayu kala ni em banyarap yang Ndai wat yang kijing bat kijing keduk ngam ndai ngan le kum no king ana ro bang la temen ka ban kijing duk dai tang na une ukun bat bangalum une ukun bat pangat hane bangalai te ya u man ni bat na sap penlum penlang ya u bat kumta Uni ukun bat jonga ulong tang ha ka puar bakadang rang ka bnyang renda paswa ka bnyang te ulong su renda paswa ka bnyang ngamla su ban tip kumno na e ngan yo kalat rei wat la kataru ngamla bane ru em hap deng ke jingduk ka jonga bat hiyo ru ka yin jonga kal jot kumne kila don ki thliu ki balai ngasar dep malumalatang dari tinjot kenang banyarap na uslap ti watla kataru ngasyong marway ngasyong setang marway pemdon mano bala banyarap yang aki khun ru ki don apdeng ki jing e yala deru ngalong ka baduk tengan ne kumno king apdeng ki jing e ki jonga te ngakepat da ka bas ngurit bat da ka bas ngukhia man sim ye ki pat bat bakin sngap ha bane phai khmat lem sanga bangalong ka bru ka baduk ka bom don ai ngasu serdep tang da ka berni lan ye ki tinjot ye ki papaying khnang banyarap na uslap ndai ngalong ka bru ka baduk na du mensua bagi dang rit ki khun ru ngasu lek bela ngaim ban pa ye ki khun tang da ka babla Ndai mentang adon setang marway banlik belar ngam la su bat ulok jonga ulok klat na du usna arasan ndai tumno kenyan le hap deng kijing e kat ne kijing e jonga pangi kenduk ndai wat ngada kut paju lagi paj ba bagine pai khmat lem sanga kabala temen kabom don ai Dia ngadasnya bat ngadasnya buram babine pai klem ne pai khmat lem kena kaying jongaru kalalong kaying kabajat kamlong su kaying kapasingan dalor baban kaying duk kaying kerdu ha kaying im jonga te tanggung tanga kerpat ki pai ba baken sneu ha ban pai klem ha kaying im jonga ya kaying kasem jonga te tanggine ki kintin ai khub